Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People's Party ha ukarwo bala penmi ya kilat pathai khubor ka penpau ka jing sngongo bat ka jing ai khublei ki pajba ki bala kershan ka party ha baro ka wei ka jella ha ba pen sngo ha ka sngi lingba Dr. Batskam merbo ubade nong ai ktin jong ka seng VPP ula ai khublei ki pajba bat ong ba ka jing kershan barat ba jong ki pajba kalong ka sur ka ba kren breu ha ka kamsan hima sima ha po ka jella Meghalaya. Udah ongru baka seng menta kalayo ban penmi hadu sangut ki MLA ki ban long ki dikot bat ki banya sa ya po ka yeng dor bar thawan ke jella na ka benta ki mat ki jura jong ka jaj benreu bat jong ka jella hi barok ka wei shisho lo ongru baka jingker shan jong ki paj ba ye ka party ka ba yang scam halor ka nongrim jongka kan long ka nuksa ye ki wei pat ha ka sanchar khadar bat kan longru ka jingsarong ye ka jella hi barok ka wei ulak hot bat weri ki pat ba ban yai beteng ban ai ka jingkershan ni ka party VPP ha ke election MDC bat ka MP ka ban wan house nam arhajar arpusau ula ongru ba hadu menta ka seng kampat shimla rai yano ban penyang kum ki kertong ha ke ni ki artli ki election ban wan bat yakani an sapen bena hadin bala shimrai ha ka por ba biang